khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei na ki jingïoh kurup drok heroin ba bun tam da ki pulit ka jylla, ki pulit ka East Jaintia Hills ha ka Latsngi U Blei ki la ïoh ban kem ïa arngut ki briew, uwei uba na Manipur bad uwei uba na Nagaland. Na kine la ïoh ban kurup palat 2 kilo drok heroin bad la antad ba u shong dor kumba 10 klur tyngka ei ei. Ki pulit ka East Jaintia Hills ki la ïoh ban kem ïa kitei ki arngut ba la tip kyrteng kum u M Chuan Biaklian Gaite, 32 snem ka rta, uba na Churachandpur, Manipur, bad u Imliakum Longkumer, 40 snem ka rta, uba na Dimapur, Nagaland, katba ki dang wan ha kawei ka kali Tata Winger kaba don ïa u number NL 07 T 0815. Ki pulit ki la ong ba ki la ïoh jingtip lypa halor ka ïaid ka ïeng jong kitei ki arngut, bad namar kata ki pulit ka Anti Narcotic Task Force bad ki pulit ka thana Lad Rymbai ki la pynlong ka jingpynap shrip hajan ka BMS Fuel Station, Nongsning. Ïa katei ka kali la pynsangeh ha ka por kumba 6:15 janmiet, ha kaba la khynra ka jingïadon lang ki sakhi la lap ïa 200 tylli ki synduk sabon ba la thep da u powder. Ha ka jingpeit banyngkong da ki kor ki bor la shem ba une u powder u dei u drok heroin bad u la don haduh 2.738 kilo. Kumta na ka liang ki pulit ki la pynrung da ka jingujor ha thana Khliehriat bad ka jingtohkit ka dang ïaid ban lap shuh shuh sa ïa kiwei pat kiba don kti. Nalor u heroin uba 2.738 kilo la kurup ruh ïa ar tylli ki mobile phone, ka pisa 2500 tyngka bad ka kali Tata Winger.